har kicori bandrung hane ka chakaunchi namar baki la KSU la da ki mut barmande wa ki KSU ki hap da check chwala da ki biang re ki permit ki biang re ki ID umut chichare ba ki KSU ki dikhat kin wan rung ne chakaunchi na thu wa don KSU ka don ki abe dikhat de la yo shong ei bo KSU ko ba de ko we ka seng ba khan ma ban yada ya ki akum tam ki mender ya ki ban wan ka ga jaga jami KSU ta sutna to ke arab de ban tuj rai kini ki mender nang ta ban wan ra ya kini ki ong en ki school hawe jaka la wan ra nan ki embos selem tu te la sutna ne na marba la sneu la ji la chong mentoy KSU kalau long kawe ka belum genti nam takri ba ka jundreu ka ba layalam ya kipan jong ka dong ka than jong ya hanya to southwest ka zel dosek bat hakiwe kiwe ki dosek bat hapo jong ka jalan ka ya ka KSU lakno da harukon ki jingkin thoben nadu balaseng ya ka ki babun ki ik bat buram don rupat ki bang smothu ya ka kalala ban yengs kem hi triang klem pendem tudong hapdeng ki babun ba ki jing penterha